This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. U samla 19 snem uba la kynnoh shah bom jingem ha ki pulit ka Sohra Police Station mynha ka 3 tarik u Naitung 2025. Haba batai bniah shaphang ka daw jingshah bom jong u, u la ïathuh ba ka daw jingshah wad jong u ha ki pulit ka dei namar ba u la don jingktah kti bad uwei u samla kaba la jia ha ka 28 tarik u Jylliew 2025 ha ka por ba ki la buh ait kiad. U la ong ba ka kmie jong u hi ka la wan buh ïa u ha police station mynha ka 3 tarik u Naitung 2025 ha ka por mynstep bad khlem poi pyrkhat pat ba un shah bom haduh da jingem bad mynsaw. U la ong ba ki pulit ki la bom jem ïa u bad haba u pan um kim ai bad u hap ban dih da ka um kaba na paikhana. Ki sngi nang kulmar ha ka sngi Saitjaiñ ba ka dei ba ngi leh buh ait, te nga shu thap ïa u briew. Te u ong ïa nga sei mo. Te dep nangta pat de kum ha ka sngi Saitjaiñ nga poi shapoh police station. Nga poi shapoh police station. Nga poi bom ïa nga. Ki bom nga bom me rura. Kim ai. Nga pan map, nga duwai Blei, nga ong map ïa nga, map ïa nga, kim pan map. Ïa jingleh shabar ki du me. Ruk, nga tun ki bol ba. Nga la ud kano kano. Um ruh kim ai ban dih. Haba khadduh ap dih ka um paikhana ba ap dih. Tu ba. Ka um. Mano ba dei, mano ba shoh? Ki pulit i ba. Na kaei ka daw? Tang na kata ka daw ba. Tang na ka daw ba nga thap ïa uta. Bad ki khot sing dorbar te nga ba bylla ïa lade te ngan ïoh wan shnong nga bylla da miet da miet. Nga ïa lade mynsngi nga bylla, mynmiet nga bylla. Ki shoh ki bom ïa nga. Ka jingbuh ait tu ruh la buh ait nga ruh nga buh ait. Nga kham kulmar nga shu thap tang tu nga ruh. U ruh thap ïa nga kumtu, nga ruh nga thap ïa u kumtu tang ta hi. Kata ka jia mynsngi Saitjaiñ. Ha kata kawei pat de ka sngi Palei pat de nga shah ïoh. Nga shah tan hapoh, ïa kan, hapoh thanat. Te ta khot mynmiet shuwa i mei ïa nga pat de i tieng ki ban khot ïa nga mynmiet mo, ban phah namar ïoh ki bom ïa la buh ait. Wat ka por mynstep ba leit ruh i la ïoh i mei ïa nga 11 baje ei ruh. Ki la buh ait hi, ki sma kiad hi kata. Nga la pan map de kaba dang leit. I mei lei u kren ïeit bha, u ong khie noh kong ma phi na leit la ka bylla ïa mo kong. I mei ba dei nang la shaniah ïa kan, leit la ka bylla ïa. Du sa ïu, tu phah dam tu kan, dap dam ïa. Kynjat i ruh nangne, kynjat nangne dap tu. Ba ïu la dap leh mynta, la dap punishment tu, te leit shapoh medical shop, dap medical shop. Medical shop wan tu poh ïu, poh police station. Pynthiah tu bom beit. Khlem shu shu. Nga ïa lade lei la ïap leh baroh te. Kane lei kjat. La da pang la. Ma shu la. Ki don trai san ngut ruh ngut. Ïa bom ki ïa bom ne ki ïa. Uwei kjat hi. Bun ki shu bom. Shu bom eh. Kylli ym dei ka ktien ruh ba bha hi kren. Trai stop eh kren la ktien sniew eh. Beit kumta beit. Wan shane ma. Ma 3 tarik ma. Ma 3 tarik dei wan shane. 3 tarik wan shane. Wan shane haduh mynstep. Haduh katno trai 2 baje, 3 baje trai poi shane. Na poi shane na shathie lei ym lah shuh ban pynjih ruh jaw tang katto katto. Ma la dung la ding na ki bol ma. Ma ym lah shuh hi ruh sat la bang ma. Ma leit pynjih ruh sat, eh ruh sat. Haduh na poi shane sa shu lait pynjih ma ma la em to da ha ski ski sa lait hi la lait hi ma sndi um ïa. Shu lait la lait. Ngi lade, ngi lade ba duk ngi ujor ngi ki. Ngi lade ba jynjar i pa ngam don. Namar nga lade nga bylla ba sngi pyndap ïa ki para arngut bad i mei. Ki para ruh klas. Ngi ruh ba khadduh dang skul. Tang ta. Khoh bida ka si mei. Ngam shu thaw shuh ïa lade lei hapoh ba nga ki bom ha ki. Nga shu duwai Blei beit pan map beit. Nga ong map kim map nga. Shu bom beit. Kim pynlait ki bom beit haduh ma ngan da ïu beit. Haduh ma ngan da shu par kumne ma kita sini. Haduh ma kin da ïu beit. Ki sat san to lock out ruh. Um ruh ym ïoh hi tang wei hi ba ai um ïa nga ba ïarap ai um ïa nga. Lei ka um hap dih da ka um paikhana. Ki bida tu. Hap bata ni khmat ei. Ban shong hapoh madan ruh ym long shong shuh ne. Ka tong la kan pi kan ni tu ba. Pang dura. Sngewdok sa ong ruh sret sa tuhan sa tai sa ruh. Ong na pyrshah na dung ni met na tu na. Kat ni ruh da u dieng dung minang ni na i ma. Na jingleit oh te. Na tu. Nga ong map tu ba map. Ka jingpla jong nga kat ni ma map hi. Map hi ruh bom beit. U shu kwah katba wan mano mano ruh. Come here shu ong mynta. Mar usko shu kwah mynta. Nga shu be ngan lem no ba nga lah bakla ma. Shu shah be hynrei kam jin bakla bakla tang shu thap tang tu hi. Na ka liang ka kmie ka la ong ba ki pulit ki la wanwar ïa u khun jong ka ha ka por mynmiet bad ha ka step kaba bud ka la leit ai ïa u ha ki pulit bad da ka leit sha u pat ha ka por nohphai sngi ka la shem pynban ba u la mynsaw jur. Ka jingjia namar ba u la buaid ïa ma katu ka sngi aïu ka sngi man 28 tarik te u ïashoh te ki khot shapoh aïu. Khlem leit na ka daw ki wan wad pulit ha ïing. Ki wan wad pulit ha ïing te ki wan mynmiet ki wan katu mynmiet. Ki ong ïa nga ym da wan u khun jong phi. Sa phah un wan shatai sha sa phone ïa ngi. Te nga tieng ban phah mynmiet te nga leit on mynstep. Nga leit on ba dei mynstep ka sha police station. Te da dei u kylli jingkylli mynta u kylli kyrteng mynta u pulit mynta u ong khi kong khi ngan sa peit hi ma nga. Leit trip bylla noh la bylla. To. Da la poi ha ïing. Ïohi ba u la shah bom la jingem. Nga leit shaw ma nga. Phone na police station. Leit shaw. Leit shaw por 3 tarik mynmiet. U ong lynti lynti u ong ïa nga ngam leit shuh nga ong em khun phi dei ban leit ban pyndep ïa kata ka ba shi bnai mo. Ka leit license shi taïew. Te da dei u ong ngam treh leit shuh na nga peit u la shitom. Te ngan sa ai pat de ka ngan sa lei. Ngan sa ong pat de ngan sa ong ba ngan leit sha hospital ke u ong ban phi ruh ym leit phi shuh phi na kata ka daw. Sa kwah ban leit sha hospital. Phi leh beiñ ngam pdiang. Nga kwah ba kin siew ïa ka jinglut jingsep. Nga kwah ba un ïoh ïa ka jingbishar ba hok. Ki bor ba halor ba kin shim khia. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, South East Khasi Hills District ba kynthup ïa u samla Banjop Khongwir, kumjuh ïa u Bah Tylibor Swer, Secretary ka HNYF Central Executive Committee, ki la pyndem jur ïa kane ka jingleh ki bor pulit. Jong ka seng HNYF, South East Sohra Circle. Te ngi sngew bynñiaw halor kane ka jingjia kaba ngi la ïoh ban ïohsngew na ki trai ïing kiba ka jingshah bom shah shoh jong uwei u khynnah samla hapoh thanat Angthie hapoh PS Sohra, Police Station Sohra. Te na ka liang jong ngi haba ngi la shim jingkylli ba ngi la kylli tohkit bniah, na ka liang kiba hi nga sem ki la ïathuh ïa ki jingjia, ka dei ka jingjia kata ka sngi Saitjaiñ. Ha kaba ka la don ka jaka jingïashoh, kaba mulmula ka jingïathap mar shi kti kaba mulmula bad ka jingïahala ha ka jingïabuaid jong ki baroh arliang. Te na ka liang jong ki ngi sngewthuh, na ka liang te kiwei ki liang ngi sngewthuh ba ka la don ka complaint bad na ka liang ki pulit ki la phone sha ïing bad ki la phah wan buh ïa une u samla ha kane hapoh thanat hapoh police station. Te ha ka 3 tarik mynstep la wan buh ïa u. Te ha ka 3 tarik mynstep la wan buh ïa u da i kmie bad la phah noh ïa i kmie sha ïing. Te nangta katkum ka jingïathuh jong une u samla ki ong ba la rah ïa u shapoh medical check up da ki pulit. Nangta ynda la wan hapoh medical check up ki sa sdang ban bom ban tied ïa u. Te ngi sngewthuh ba kum ka seng hi ba ki la pyndonkam bakla ïa ka bor jong ki pulit namar ka case kam dei ka case kaba, la dei kata ka case kaba la poi kum ki case kiba heh kum ki criminal case, ïa kam pat dei kat kata ka pud ka lynti ban ïaid ïa une u khynnah samla. Te bad ngi sngewthuh shai ruh ba namar balei kum ka seng ngi la ïaid bun tylli ki khep kiba ïadei kum kine ha kaba ïa ka jingïatyngkhuh jong ki paradoh parasnam kiba dei ha ka thaiñ border. Hangtei ha kaba ki la don ar tylli ki case kiba ngi kum ka seng ngi la leit ban buh ka complaint shapoh police station. Kawei kaba ngat hapoh Majai bad kawei kaba ngat hapoh Tlap. Te na kata ka daw ngi sngew ban ong ba ka jingïapher aïu ka long haba ngi buh ka complaint ïa ki bar jylla kiba la don kti ban shoh ban dat ïa ki paradoh parasnam jong ngi hangtei hapoh thaiñ border. Hynrei haba ngi la leit buh ïa kata ka complaint ngi khlem ïohi kein ba kan don kata ka jingpynshitom ne ka jingshoh ka jingdat napdeng jong ki pulit hangtei ka jaka. Namar ba ngi sngew phylla pat mynta namar balei pat ïa ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne. Ka jingbakla kaba khyndiat ki poi haduh ka jingbom kaba une u khynnah samla mynta u la don kumba lai sngi saw sngi hangne hapoh civil. Bad nangtei na CHC ruh ha ka sngi kaba ngi la leit ban rah da kiba ha ïing sha CHC ki pulit ki la wan bad ynda ngi kum ki dkhot ki seng bhalang te ngi wan na ka liang ki dkhot jong ngi ki leit ban ïadon ryngkat lang, hynrei ki pulit nangta na CHC Sohra ki la phet noh. Bad hadien pat ngi kum ki bahaïing ngi sa rah noh shane namar ba ka doktor ka la ong ba ka jingsumar ngi donkam kaba kham kyrpang shane sha Civil Hospital, la wanrah noh shane sha Civil Hospital. Te mynta naduh ka sngi kaba i don haduh mynta ka sngi ka la dei lai sngi. Te ngi sngewthuh shai ba kane ka jingbom ne ka jingtreat jong ki ka long ka bym sngew shong nongrim bad kaba ngim sngew ban lah ban pdiang. Namar ka don, namar ba sa kawei ka case ngin batai ïa phi kaba jia ha Majai ïa kaba uwei u bar jylla lei u la sei da ka wait da ka tari ban pyni ïa ki paradoh parasnam hangtei bad ïa kata ruh ngi la leit ban complain. Hynrei kam don kata kaei ka punishment kaba kin da bom da shoh ïa u haduh ba un da ktah haduh ba da poi shapoh hospital, hynrei ka jingsneng, ki pulit ki don da ka lynti kaba ki ai kata ka jingsneng hangtei ka dei da kawei ka lynti katba hapoh thanat, police station pat ka don da ki ai da kane ka lynti kaba ki torture ïa u. Haba na ka liang ki bahaïing hasem ki wan ud wan nam sha ngi ka seng bad ki ong ruh ba ngi sngew kumba u khun jong ngi u la dei uta u briew uba la shim ïa ki kam kiba heh, ki kam pynïap briew ne uba la dei shim ïa kino kino criminal case, kan kum ka jingtorture ka jong ki. Hynrei lada ngi kylli na ki para shnong para thaw ruh ngi la kylli katto katne lyngba ki phone call, ba ngi la kylli ïa ka jingjia ha kata ka sngi ruh ki la ïathuh ba ka dei ka jingjia kaba rit. Bad ki la ïohi, ma ki ruh ki la ïohi lei jong ki khmat ka dei ka jingjia kaba rit. Tang ba shu long noh ba kaei kaba pynlong ïa ngi kumne tharai ngi pyrkhat ba ka police department ka hap, ka police department napoh Sohra, ka PS napoh Sohra kan jubab ïa kane ha khmat jong ngi khnang ba ngin ïoh, ba ngin shai kaei ka daw kiba ki leh haduh katne tang na kata ka daw, ka case kaba rit baria ka jingïania ka jingïamai ha shnong ha thaw. Oh, na ka liang jong ngi ka seng te haba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ka liang ki bahaïing, te na ki bahaïing ki la kwah ban leit ujor shapoh ka Human Right bad ngi la ai ka copy shapoh u SP. Te na ka liang ka seng ngi la long ngi shu wan ban synran lem bad ngi wan ruh ban kyrshan ïa kane ka issue namar ba kumba ngi la kren mynne hi kan pher aïu ïa u paradoh parasnam jong ngi bad ïa uta u bar jylla haba ki bar jylla kim ai ïa kata ka punishment mo kaba ngi la ai complain. Hynrei balei ïa une u paradoh parasnam jong ngi pat ka jia haduh kat kane ka bynta kaba u hap ban don hangne hospital lai sngi. Ngi kwah ïa kata ka jubab. Jingïakren jong nga bad SP mynne bad ki Human Right te, ngan ong kin ïoh ban pynshai na ka liang jong ka central body, na ka liang secretary jong ka central body. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta ngi la wan buh ïa ka complain hapoh ka Human Rights Commission. Dep nangta ngi la phah ruh ïa kawei ka FIR shapoh u Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills, i Bah Vivek Syiem. Te na ka liang i Bah Vivek Syiem ruh i la ong ba lada ka don shisha kum kane ka jingjia, yn sa shim, yn sa inquiry shuwa bad yn sa shim ïa ka sienjam kaba kongsan hi. Namar la jan ban ki por ka ju jia ïa ki, khamtam ïa kine ki khun samla ki jong ngi. Kane ka jingshah bom shah tied khamtam ha ki bor jong ka aiñ. Teng teng ki use, misuse noh ïa kane ka bor ka jong ki da kaba ki sngew ha nga, sngew ha nga mei. Bad ka jingleh ka jong ki ngi condemn shisha. Bad na ka liang ka seng ngin sa bud dien haba ïadei bad kane ka case. Ngi la dep ïakynduh ïa ki nongïalam kiba peit ha kane hapoh Civil Hospital ruh, na ka liang ki jong ki ruh ki la pynshai. Ki la ong ba haba ïadei bad ka report ngin ym lah ban ai phi namar ba ka dei ka police case. Okay, fine, ngim don ei ei ïa kata. Ban ngi leh hi ban wad pat ïa kata ka report kaba shen yn sa ïoh nangne napoh ka Civil Hospital. Bad ha kaba ïadei bad ka report kaba ngi la ïoh napoh ka CHC Sohra, ngi la don ha ngi bad ngin sa ai ha phi ki press ruh. Bad ngin submit ruh shapoh ki department ba dei peit. Bad lada kane ka jing complain ka jong ngi kan ym poi shaei shaei ruh, ngin sa report pat sha kiwei ki bynta ki department kiba dei peit haba ïadei bad kum kine ki jingjia kiba ju jia kha kha. Lada phi peit kum kine ki jingjia hapoh Lapangap, dang shen hadien katu ka jingjia jingïakhih pud jong ki briew ba na shapoh Lapangap bad kitu ki Karbi kiba na shatei. Tang hadien katto katne sngi ki khu uwei na ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u la shah bom shah thlied ha ki Karbi. Hynrei ngi khlem ïohi ba mano mano ruh ban shim action haba ïadei bad katu, khamtam haba ïadei bad kine ki briew kiba don hapoh ka bor jong ka aiñ. Naduh mynno ki la kwah ban buh ïa ka outpost hangtei ban da khamtam ïa ki briew lajong. Hynrei phusi ki ban kylla ïa ki briew lajong, ki shoh beiñ haduh katne katne. Ïa kane hi da kumno kumno ruh na ka liang ka seng ngin ym pdiang. Bad ïa ka kamram kaba ngin leh shakhmat ngin sa pyntip ïa phi ynda la poi ki por. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.